lu perlu bro kam tamik di nok snarels ki baju akrels kam ha po Instagram de kani ang ko am ti phi ba kani ki kalat ya ka buksian to jong phi ba uban job lang simply channel un sa penya ya competition akrels ka ban sedang nadu menta ka sing pratrik na ba khatwei ajar pesan but on sa pen kut pat hadu ka live poetic nang khat ar ajar pesan ha ka por kha ar baje janmin ya inong job on sa pemna ha ka BS channel YouTube ha ka shitarik levening kong ajar Khynraw ha ka por san baje janmin ya kinong job on sa ai the cash prize ka ba 6,000 tingka on jet tang ya iway inong job na baro kinong shibenta but ya kapisa na kapenta kinong job on sa pha ling ba ka GP ka jingrwai ka ba kinong shibenta ki haban akrels ka don ha ka ni ka channel hi pila ban download ya ka ni video jong phi pila ban pha how WhatsApp number khandai Khynraw lai iway Khynraw lai pra Khynraw but on sa upload ha ka channel jong ban job lang simply channel ya ki point jong kinong job on ken Nyo po percent na ka jingbun jong ki viewers, live po percent na ka jingyo bun ki likes bagi comment. But ka kating jong ka jingrwai, kaday chong kan kublish bun, kublish hajan. Arpusan snem la cross nga ta badasap kena. Live pusan snem up big nga hadu das melarang ba. Cici kwa renga ba lek turim kena. Shong Khynraw chwanga kumni jokai katla marla arpusan snem la cross nga ta berasap kena lai pusan snem up be nga hadu dasam larang ba cici kwa renga ba lei kurim kena Shong Khynraw chwanga kumni jokai katla